Ka New Trap National Youth Movement HNYM hakan rudrek Julio Arjar Fly ka lej ban khang talai ka office trekam jong ka company Arohan Financial Service Limited ka badan halaban hadin bakla yo jing ucuar na kinong trei gibla e no kam dangshen bat ki basha penduk tulabru halor ka cersi bam club ka balong dagi pau lak tengka nadu snam arja khatpra kani ka company ka dai ka airam pisa shiki bodok besuk bat bon ngot na keleng gi caka ki bashim ram na kani company henry haba ki brio gila pai kani ka pisa kinong trei bat nong peniat ki bel khamrim kemshim labu jengkhen satya bat bam e ye ka tai ka pisa kani ka lapen long ki bor bahalor ka company klem ching tep ye ka jingle ki nong trei bat nong peniat barem ban pen bor ki nong trei ki bawan hadian banwat ye gibrio gi bashim kaliang pisa kini kinong shim pisa na lor bikila dap siu gila phoni kinong trai ban berthen ba kumno an siu shi siu ya ka ke pisa kumta kini kinong trai kemshim la shu ban sha pan jing rap no na HNYM ban tuklar ye kani ka kam kaseng kala patha kinong trai ka ke chaka ban pha wan ye gi bor badai khmi ye kani ka office ban wan mi sha office kaseng ban ye kran halor ka phang shu ka HNYM gala ong ba kani ka office ka trai kam khlem ki kot kisla ki babyang kumju ru ye kinong trai ki badai na shabar jala ha ka ching kaseng hak jingelam uba marshal lengdo nonglait vice president lalap bakani ke caka trikam ka donru haju ya kam rasyad bat kam rathia bat om ihap satya kum kata ka office trikam क्योंकि हम बहुत कंप्लेन मिलेगा ये एजेंसी में तो हम यहाँ HNYM में आएगा तो ये सब अब बाहर में निकाल हम ये बंद करेगा तो हम ऑफिस में कौन करेगा नहीं चल बाहर चल बाद में फोन करो वो मैनेजर में और मेरा ऑफिस में हमारा ऑफिस में आएगा चल बाहर उसको भी बोला चले ऑफिस का कुछ एड्रेस मिलेगा करने के लिए वो बोला HNYM वो मालूम वो जो HR भरा है ना HR बोला उसको ऑफिस बंद बोला ऑफिस में आओ तू जानता है तो HR वो आपका रिक्वेस्ट नहीं जाओ उधर जाओ नहीं हम नहीं सुन जाओ ngajoin men ha u snam ar hajar aku ar benai August te ngatre hado u benai Januari kan te ngatre tang na bentasan benai te ka company kerteng Arohan Financial Service kadai ka company ka ba yarap iki beduk mo ki ai ki group loan te tang ba hendre ondang lawan hang ni ngasatip ken ba kibon ki jing ki ba ki customer ki lamat mo long ha dan hapdeng ba ngampat join manga ki dan kini ki staff ki ba hatu ko port harai BM room dan hatu ko port tambah kini ki staff pada kila ya lom ko pisah hadin lockdown ki lom ni ko pisah kila pendon kam baklano ki claim submit show cha account jong ki customer kila pendon kam iya la dia harai nata kada bun ki customer ki ba ngim dala lewat mangi beli kasa ubedi mo tambah ngi setip ba ki di customer ki bala syak bam lut ki pisah dan ki ba ngilap bat ka proof ru ki babon pat ngimlap ke proof nama kim sign haki kot ki bade ban sign kum haka passbook ma ki record book ki bengiong ti kim sign ni ki te takadalong ki ngimla shu ban tre sekitaru hendre ki customer pat bon ki ba dom ki tre siu suru te hantu kan ngasa syam jing pat nga babon ki bawan ban thlia ki bawan ban yatim ki bun ki baongin ai seng in ai ma tamba ngin le yu kan namar ngi bawan hadin Henry kitu ki balik mencuapat kim don chu te nangi yakran bat kini ki head long ki jongi ken di boss jongi ru kim ai ken ka support teng nila batai ba don kumta ki ong em pi habon rabe kim mirap na kaliang jongi ken ban ong ba ngin bat kitu ki staff ki berin Henry ka record kala bandon de ki staff ki berin kim bat ha ba ingi bangin wan ran collection takadang ni syam jing tengaro ngam ngasongan numla ken bangan ye deal bat kini ki customer ko ngema namar labun palat ka fraud case takadang ngaru ngatritang san penai nga ino ken namar ngamla bangan jubab barok khat mo ki customer saba hangni ngatri kum di ti itu ki staff ki ba de ki bun ki staff na asam kim nang ban keren khasi baru te kim nang hero ban keren khasi te ki push lot kat iki customer barok khat na soba BH ro ngade
collector orang ada. Tak kadang ngala siang jing ia bang semua ba ngamla syu bangan jubab iki customer. Teng ngala isen ai kala namari la dia orang ada bedok hi. Tiki customer ki bedok kin syale ta tenga semua pop syanga ke tang bang alik pan biang bu. Tak kadang na ia nak kan. Khasi dia mendan syu mentan. Namar men ha tu ba join manga ki recruit saiwi khasi taruh hadin bang ala i manga ma irui la i kan. Kajing syapan pisah tengah mendan ma. Henry kajing syabat di kepisah ke ba por bang resign kila ong yang awat ju resign te nak ikadaw to ngala ai kadaw mo namar ba ngam kwa embangan ya syurut bat kiru namar kila recruit yang ha tinggal ong bang haban mi naki personal issue te andala hadin pat ko ong ba pihaban kum ka HR ko ong nga pihaban ai replacement te kum kata te kam judan em hanunu company ba ladang ngami ngan hab ai replacement manga te lada ki syupan reference ngala ban dirap de hindi ka ong penban pihab ai replacement rating am ai UAP nganum air living di hadu mentah shisha ki bat hadu san benagi klem air living yang de andala ya keren bat iba phone iba setie teki you can ki ai ki lale wot hi hapok khatsan singi ki penyo tang baki penyo tang ka salary bat te ka ti ka baki sit ai katur kim ai nalor kata ka branch expense ka bangala ju la pendap baro shi katu per bangadam triru ki klem ai kata hadu ki customer dawan ki tim ki ongin ai seng yang hi ringa ngam padon mo hatu kapur bejai baro dekat kum baki balak batai ki ongkin ai khatlai hajar shi pena na bentaban penbiang ya ka branch mo ban penyat pen bit penbiang kan ka jingdon kam baro ten dala yu pat ki ong lang nang seiken sakan sapoi tiki klem batai hiro yang apa kin ai ne kim ai tang ba kala mention bakin ai khatlai hajar te ngapenrut beken kat ba yu tiki ai patang tra hajar te man ubnai ki jing penlut ki jonga ki la kala bun tambah ki ong ban sa ai te ngang su penlut bet te ki ai pra hajar ngala su insting kin ngom em kan ngan sayo mo te dala sisin pat ngapun ken syaki bahaya ngala penlemur hayi ki rung ong ba ngadon kam kapisa jonga kum non su penlut bet man ubnai te dala hadin pat kila ya ken ki ong tol pi penbiang ki beli ingin sampai hadin ngan sapen yo mo tang ba dala hadu ngala miru ki klem penyo hadu mentaru te dala dangala yu pat ki ong bat ka final settlement ikan sawan tamba katar ko klem wan i hiru tambah ka bang la resign ken ondangala resign pat kibat ya ka payment kibat ya ka TE plus kibat ya kata ka expense ki ong kin sa ai lot berokat kin dala ken la dia syalang kat kum ka yu mo kat kum ka jingnya debat ka company dikin penmang mek tu tambah halas bedet iklam ai mentatang bana benta baya ki jong iba baya phone ni kila penlek kan ki ai patang salary tang bakin pen i bakila ai kan nakaliang ka HNYM him plus ni namar kani la ade sian ka ba bun sin ila ai warning ya kani ka Aruhan Financial Service Limited kade ka private company ka ba ai tekiram ya ki ike cha bai dei bat ka kani ka jala jongi te nadu ar hajar khat pra ka trading license hero bai dei bat kani ka agency jongki ru ki khamle anak district council te kala along bi an hi hang taro sakawai ngan tu ipi ki bu ki nong trai ki badai bar jala ki wanra ki nong trai bana bar klem ki kot ki sra ki biang bai dei bi labor license ki kai nang ta ya ki kasi jongi ru gidan ki kasi jongi ki bla trai hang ni de ki la trai hang ni hadin ka tu kan ni ki haban i no namar ba ya ka tulap ro kim ju penbiang ki ong ki ba ki haban self ya katakan notice period bila ada kila ada self ka notice period kin supply ek salary ki jongki handai ha bai dei bat ka taro abun tli ki complain ha office jongki jaj benriu ki jongi do exam jongi ki bon trai kan ni agency ki jongki te kam shim lalong kum kata ka e ka ba ki kila ong nani kita nagani ka agency kila penyai te nagaliang kasang hi kumat syukran hi rakap syai ngindang yai kinra ngindang yai ya khmat hi bai dei bakini agency ki bawan nabar namar la ngi island kumya kini ki agency la ne kumya kini ki kita ki nongway ne kita ki mandir kinwan ban set up ya ki kam ki jam jongki hagani ki jala jongi claim de yo ka jingbet nak district council claim de yo ki trading license claim de penbiang ya ki labor license jongki dong trai ti nak kalian kasang hi ngin pediang kini ki barakat dia ngila khang ka jingkhang tala jongi kani ro kalong be ba khnang ba utau HR unwan bangin unya kran bat ngi un penbiang ki kot ki slai be dei un penbiang ya ta ki salary jong kita ki nong trai kasi jongi ki ba mentak kila phat kila trai shwai un penbiang lo kita ki barakat nim ong bangi ngim sha ne ngi dan kanu ka jing thot hi khandai la da phia hi kat kum kata policy ne phia hi kat kum kata kalenti ka badai te na kaliang ka sang hi kam judan jing pen thot hi ya kinu ki agency ki bon ban set up ang ni pop mi gla jogi te sakwai ro gila dan kini ginong simram ro ngila yo complain ginong simram ro ba ningkong ki dan da ki wei ki agent
niki kolektor ki ban kolek ya karam kesha ka jongki ti andala adap nang tua hadian kat tu kat ni puar pat bakitu ki kitu pat ki kolektor ki la phet kam no namar bakam kan biang trai gitu lap yai ti wan biang la sadaki wai biang ki kolektor ka tung biang lagi bai ti haba ya dei bat karam ka bla adap ru ti nakaliang jongki ki ong bangila adap clear ya karam ro handai ha office pat kam dan kata kencing tho ong ba la adap clear handai kemut la tu ki kolektor ki ba suli lum ya ka karam ka pasha jong ki brio kemut ki la li lum ki la tap supply ngam tep ne yo dan ka ika pelendat ka penyat hak bedai bat kani ka kam jong ni ka agency nakaliang jong ni tingil ayo complain kembali ngot ki la dan ki bon complain ha office ki batrai hang ne tiki ong bangi ngis ngoli aran ting teng bangi trai hang tairo namar ba kum para kasing idang dan hitrai ka mensiam bangi ngau hitrai para brio para doa ki ong ladang lik pa ni kiram ki syaru ki ong na ba ki ong em ngila adap clear habe dei pe tau la lum ya kata uniu la adap lum ya kata te dan pat ki ba tiang ne dan ki ba iu de ki haban siu biang arsian habe dei bat kata karam ro mar balik karukom trai kam kalau ngopat mar pa kam dan ra kata ka prosedur ka biang na kam dan kita ki polisi ki biang ka jing trai kam dengan ni company